khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la kren siat ïa ki jingkren jong u Working President ka UDP, u Bah Paul Lyngdoh, kaba u la kren dang shen. Haba kren ha ka jingïalang jong ka seng VPP ha Jaiaw, u Bah Ardent u la kynthoh da kaba ong ba ki don ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei kiba ong ba ki paidbah ki pynjop ïa ki tang 11 ngut, bad kane ka pyni ba ki paidbah jong ka 25 tylli constituency jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia kim kwah ban pynkylla ïa ka reservation policy. Ha kane ka jingïalang ka VPP ka la pynsngew sha ki paidbah ba kan ïakhun tyngeh halor kane ka mat, wat la hap ban pynlong da ka jingïakhih ruh. Ngin ym ailad ba ka sorkar kan shu pyrshang ban pynthanda, lehse mo ban pynthanda ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngin ym thanda lada phim pat pynsangeh ïa ka roster, katba ym pat pynbeit ïa ka reservation policy. Ngin pynkhreh mynta sa ïa ka second phase, bad ynda ngi la dep ban jngoh ïa ki district headquarter, ynda ngi la dep ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngin sdang ïa ki program ïakhih. Bad nga ngeit ba u paidbah jong ka ri un ai ïa ka kti kamon, un ai ïa ka kti kadiang ba ngin ïakhih tad haduh ba ka sorkar kan da pyndem ban pynsangeh shuwa ïa ka jingkhot ïa ki kam interview ban pynrung bom ha kane ka por kaba mynta, katba ym pat lah ban pynbeit ïa ka reservation policy. Bad ngi ong ngim kwah ban long kiba sngewstad lut na dong sha dong kum ka party, ngi shu ai jingmut ïa ka sorkar ba kan constitute ïa kata ka committee kaba kyrpang kaban peit kumno ïa kane ka reservation policy ban pynbha, ban pynjanai bad ban wanrah ïa ka policy kaba bit kaba biang, kaba long proportionate. Bad ruh ngi ong ba ha kane ka policy kaba mynta kam don ka bhah kam kaba kyrpang na bynta kine ki briew kiba tlot ha ka bor met bor phad lane kiba ngi ong kita ki differently abled person. Kam don kaba kum kata ka jingbhah. Hynrei kaba thymmai ngi kwah ba ki dei ban pynthikna ba dei ban bhah ïa ki. Nangta ngi kwah ruh ban ïakren ïa kiba long economically weaker section, kiba wan na ki ïing kiba duk na nongkyndong, kiba ym ïoh lad kum ngi ki nongsor ban ïa compete lehse ïa kum kita ruh ngin hap ban pyrkhat khnang ba ngin rah lang rah ryntih ïa ka jaitbynriew kumba ngi ruh ngi la ïoh lad lyngba ka reservation policy ba ngin kiew kumba ka long mynta. Ngim dei ban klet ba ka jaitbynriew Khasi ka kiew ha kane ka kyrdan ka dei namar ba ngi ïoh ïa kata ka reservation policy kaba treikam. Lada ngi ngin hap ban ïaleh ba ki dei ki ri thor ngin ym lah da lei lei, ki tam ma ki dei ki spah snem. Hynrei sngew thamula kine ki sngi don ki briew kiba sdang ban ong lei ïa kata ka reservation policy ngi dei ban ïa compete noh beit. Lada ngi ngim ïoh lad lyngba ka jingailad jong ka riti synshar, lada ngi dei ban ïa compete lehse ngam tip la hangno ngin poi mynta. Dei namar kata ngim dei ban klet tang ba ngi la poi ïa ha jrong ban klet noh ïa ki bapli kiba dang hap ban ïaksaid, kiba dang shibun ka jingeh ban poi ha kata ka kyrdan kaba ki dei ban poi. Donkam ban ïa ñiad lem. Lehse ka reservation policy ka long ban ïa ñiad lem ïa kita kiba tlot kiba duna ba kin ïa poi lem ha kita ki kyrdan kiba sha jrong. Kata kan ka dei ka spirit jong ka reservation. Na kata ka daw nga kyrpad ïa kito kiba sngew ba ym donkam shuh ïa ka reservation, wat nym pyrkhat bakla. Namar kata ka daw kiba tlot ha ka rukom pyrkhat ki ngat ha kata ka jingtlot jingkhuslai, ba don kiba ngat ha ka depression ruh tang ban pyrkhat. Te phi mut kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi suk seh ba ngin shu peit ba ki samla jong ngi kin ngat ha kiba kum kita ki jingeh, kin ngat ha kiba kum kita ki jingkhuslai, ki jingduh jingkyrmen. Te namar kata ka daw kumba ngi la kular ba ngi ngin rah ïa kane ka mat, ngi la kren hapoh assembly. Ym dei tang ba ngi kren hapoh assembly, hynrei ngi da maham ruh ïa ka sorkar ba kam dei ban shim sting. Namar ngi da kwah ban ïohi ba kane ka jingeh kaba ngi mad, kumba ngi mad mynta, dei ban pyndep noh, dei ban pynbeit noh kloi. Dei halor kata ka nongrim mynta ngi sdang ïa kine ki program kiba ngin dang ïa bteng nangne shakhmat. Bad nga sngewthuh ruh ba kat shaba nga leit ngi ïoh ïa ka jingkyrshan, ngi wan mynne napoh Ïawmusiang, ka long ngi ki sngewthuh ki paidbah ki tuid bad ki da pyni ba ki ai ïa ka jingkyrshan. Nga ngeit ba ka sorkar MDA 2 kan burom ïa kane ka jingsngew ka jong u paidbah. Dei namar kata ka daw ngi da kwah ba phi ki paidbah phin sngewthuh shai kdar ba kane ka jingdawa ka jong ngi ka long ka jingdawa kaba shongnia. Ngi ki Khasi ngi don paid kham bun ban ïa kine ki para ki jong ngi kumba 13%, 15%, ki don ki snem lei kiba ngi don tam kumba 19% ïa ki. Te ngim sngew ka long kaba dei. Lada ma ngi ngi don 50, ki ki don 35, lada ha ka bhah kam ïa ïoh markatjuh kam shong hok. Kata ka dei ka nongrim kaba skhem ka jong ngi. Bad ruh da kaba pynjanai. Nangta ngi lap ba ha ka snem 1974, haba la wanrah biang ïa kata ka jingpynkylla ïa kane ka reservation policy. Namar ba kita ki para ki jong ngi kim lah ban pyndap ïa kata ka bhah kaba la mang na bynta jong ki. O la plie lynti wat ïa kiba nabar jong kane ka jylla ba kin ïoh myntoi na kane ka bhah kam. Te ka long kaei kaei kaba ngi ngim sngewdei ba ngin pdiang. Ngim kwah ban pynshit ïa ki paidbah, bad kumba ngi la ong ba kane ka jingïakhih ka jong ngi kam thew pyrshah ïa ki para ki jong ngi kiba don sha kata ka thaiñ ka dong, hynrei ngi kwah tang ba kan long kaba shong hok ïa ki nongshong shnong, khamtam ïa ki samla wad kam ki jong ngi.